Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baru kini kilong ki khubor bam tagasni. Kum ka series crime petrol kala ka jing sha apanyap uraja Raghuvanshi bana Indore Madhya Pradesh ha ka jingwan ne honeymoon hasora. Shibun ki khana kilami halor ka jingja arngai kani ka kurim bakin thup nadu ka jing khai briu bakin no don kti ki traishnang. Hendrai ki traishnang barki bor sarkar kim shimla priang satya ya kani ka khana bad yang scam ha ka nongrim bakum kini ki jingja ki degi bampar jujia kot hapo ka than. Hendrai kumbayu tudong besen ka jing shisha ka pau madan ha ga ba ka sonam hi kala penyap yala ujong ukurim. Umentri ki kam jung okai ba polling do dangshen ula kentu ya ki national media bakin kiar na ka jing ai khubor babakla bat penjak buram ya ka jela. Bagani ka jing ai khubor lamler kala ban kata ya ka nam ka Meghalaya kum ka jaka jung okai ka basngan tam. Ka jingwan pendem ka sonam bar ka jing okem ya ki laingut ki runar kala lam sya ka jing seiso na ka jing tokin wat lagi pulit kimpat ya thu i ka jing tmu halendet ka jing penyap yu raja handai ka jingwan pendem jung ka kurim ka pin subajur ya ka jing don kti jongka ha ka jing ya subut ban penyam ya la ukurim. Ki pulit ka jela Meghalaya ha preng ki jing tenjuk ki babun ki lapin i ya ka jing tibet jongki ha ka jing tokit da ka balap din ya ki basubarunar ki baladon sya ki weipat ki jela.